megalayapost.news. Ka jingjur ulaba kini kilai sngi kalabu jingma iki paitba akali kawan akatan terso jong kari poi district namar ka jingtua khendo kalabu jingma ru iki jingking yat kali ka bala sedang mantualang hadin bala dong ka jingtua khendo ka bahe kene ka jingking ka bala don jingma mantua kade haki banta jong ka snong maulas nai bat umsau dorbar ban ne chaka snong terso tengam bat sakiwe kiwe ki snong kumbala sakhi na ka jingtua khendo kene ka jingking ru kala jantua bat kalabu jingma iki kali paitba ki bayat bayeng bat kamtam ki kali he namar ka jinglong jingman jong ka jingking kala senjor na kada ka jingtua khendo ka bade hadin ka jingter ulaba kini kilai sngi na kali katanat pidulu di Boirambong division galalik banjurep bat toket halo kene jinglong jingman kepala bu jingmar ya kata jingking bat kilabu ru ka jingmanai kali paitba bagi haban husiat hakali kawan lembah kata jingking Jonga kum roba bala jikit nang ya kason ka sia jikit ba pinonglet nongwan na kane kalunti si entah galet ka buram sya ESDO jingi ba kloy mencum kya entah iki staff iki officer ben pe ben ki habide bat kane ka jingtwa no jong kane ka kerok jingkin ka badan hang ne ha lum derbar usau molas nai te galet ka buram si emelier bala sum kya ban kentulem sya kibor belipet ban chimkia ban kampen kloy ban rei ban nyat ya kane ka kam khnang ba kamlong ka jing du nong ya ki nonglet nongwan kam tam ba kabu jing maru ya ki nonglet nongwan habi de ki market merba ka ba ya di kali ba kame kam tam ngi ki nonglam snong ki ba chane area nimat sibun jing e nomor ba hakin ki por ba kin kita yo bladem kawai ka trok ka ba kit yu khawrsan ka ba ju poi chane kam bang si ka phai no dadian chan somolos nai nomor lingba kan ka jing ka athun tengiru na kalyang jengi galit keburam bakam crowd do ya di officer baladan lang ni mentan na kalyang ka piduli ya ila yo lang ka jing ya penbet ban kumno men marabot ya kanya man kam pen kloy khnang ba kinonglet nangwan kinyo no data ka juskan bai di bakali kawan na limba kan ka jingki Tôi cùng với các bạn và lòng nó phong snow cho cái snow này không phải là ya pun pun snow kumbalam mention sekamat ya ka office cho cái dulu di ibala sim kia haya luar kene ka kam ke ba bu ka jing mak kraw ya ka dek kawan cho cái bạn nó phong snow cho cái thành sini kabar ka jing kublai ka le du sai MLA ba le sitom ban kren sya ki office de di PW department ban ka pun ko ida kam dan kalian juga kumno snow ba pe kan ka sodok ngi ba ka dong ka jing mak kraw habis dia berkat kawan cong kali di kumta kat ba kali ka jingten cina ya kan ka cebutri kan ka kam kadang ya mat na kalian cong ngaku menong snow cong nga kerpat ya ki nonya kali kamtam ki kali ki bahe bakit ek jingkit ba kia na kerpat ki bikin burom ya mata sipor kat ba ompat dep ya kan cingtre kenang ba kanemuan rak kanu kecing masau yaki neng kong bat kumcu ru yakini kipe para nong trek don si po bat kumcu ru kanombu cing ya ka snong ka thau bat ya ki nong lek nong wan ki balik no ba ka jaka le se lada ki trok he ki yai na ka jaka le se kan cing tua kan nong kanang tua shu te kata kanong kan du kan bu cing shu ya ki pai ba ki ba kan kami surong te nakalian cong ngakum no snong adon kita cing kerpat ya baro ki nonya terok he bikin semua haun burom ya minta sipor kat ba ompat dep ban maramot ya kena kecing trei hang ni ha kejengking umsau hang ni ha po lundor ba Dian ba ketu ke jingja men si tho dieng ka lai phau terik ba mestap hi ba ya por ba ya ki ni to ko por khat wis dang ye milap ya ni ka jing tua jangan ke jingking mo ke bolong si benta na ke ni kaliang kamon dawan na tina malas nai ban lek sa tersu dia hatu ka si bar si i ba badan ke ni ka jing klem no jeng ni ka kendro te nga lembat staff jonga nila ai ke jing pentip sya SDO jengi but SDO lomba ke jing patha jongi hi ila ong yang ba ai direction yang ba lek ka temporary arrangement te ya kata ro ngila ban kre hi kam dapat slam ngila lek temporary barricades dagi balik dagi ni kisit ngila ka swa te dian kata pan insa
ngisa inform sa iwi kisnong ki ba para ki para snong ki badan ha jam jong ni kisnong hi but ba ke ba kwa ban ya lum lang ya ta kisnong kalong ba ya banta si puri hadin ba jing yo i ba jing inspect jong i ngilap ba kani ka kamlong su ko ba safe nam ta ki kali ba kinjat nang di kam tam ki kali ki balut ki kali ki balut de dalong ka bala ngakarpat lembag ka jing ya lom lang jong kirang ba snong ka bala long hadu ka sni to ka sni ba ila don ka jing ya kran paramaki ba tunjuk ru ka jing tre lang ba ngi ke department kila ong ba inele temporary arrangement chua ba ka yakini ki kali loading ki ba long ki kali ka ba kham kia kinrung sana ketika snong umpo win nong pedeng kate ka ban let sedawan ki farm tiga ban mi kata ka 100 kilo tam dia kalau along si benta nam ta ke safety lalat banyak lembaga ni jengking ya kita gi kali loading dia baru dia menta baru ya kata ka permanent structure ru ngila kelam dapat Islam hi ngila arrange i ba kontraktor badan lang ngi menta kemudian jing sakilang i sardar sunong ibana changketan bat ki para sunong ki badan lang hani puan menta dia bat ru jing tre ngiliak kat bala hi ban le nakaliang ka department namar bagi sutu kani ka long ka kata wa ya gibril ki bayang ban kasi jong ya kani namar ki buan bagi snong ki ba connect lama kani kasurok seduk tersu seduk kedok hati setai kebaling bat ka mau hati dia bat habaya dei bu bat kani kesun beneng ya ka ba mentahi ngiliak kat bala nakaliang jong department iong ya iba ru ba kambala ban penstet ya kakam kenang ba ki ba pat ba ki ba bun balang ki bayak lembang ni ka kesurak kinum dan apa yang kejing ia bat haba ki ya ru ile banlong ki ba fikir ide ban pen ban ru ban samlang ya kani ka kubuar sakiwe ru ki bang tiap ne sia ki bawan ha min yong ban lat na kejing ma na kejing man sa tang na katai na kaliang pa office ni ban kriak kat bala man pendap na ine kakam bat habla bra ka ailat kesin beneng Megalayapost.news.